Kinong tray casual jung tanat ka kwait ka kya, kibadan hapo kalama jung ka West and Southwest Khas Hills. Progressive Health Workers Union, hapo ka jingilam jung ka kong K. Marweng, President, bat ka kong H. Lingkoy, Sekretary. Manta ka singi ka arpoetrik unailar. Kilalaj ban ya kendo ya ka DMNHO, West Khas Hills District na kabantaban pensingaw ki jing kabaki ya kendo. Nakaliang jung ka teka seng, kalakan turu ya ka DMNHO bakan sim kialam, ban pensingaw ki jing ka jung kish ki bor bahalor. Kamtam hakabay dahi bat ka jing bomyo tikanay ka tulop. Badru bandawan ni bor bahalor bantung no yaki kumki regular casual worker. Iwan hangni kumki casual so health department te hagaba sedang ngani thu epi ba kajing sedang jungi ngadu menung ila sedang tre hangni hapo department la kumba don ki ba kumba la khatsan sendam tam te ila tre hangni ba syakri hangni tiba don ki ba syakri la kumba syukur senam khatsan senam ter rei hagaba mensyah hu araja khat reu ngila sya satu la kumba arsenam kementang ngila ya kilek kemen haki tu gipon ngila ya ki ngila yo ya ketulap kaba de ya ka bentang arsenam ngila yo da ka jingarap jong minister jong minister jong ka health department iba el hek te menta padingi nadu bak araja khat reu bangila sya satu lap tingi shu yo hi kumtu mendai bangi yo manla ubanai shu yo season chu quarter hajing shisang la de ban yo ya ka haji quarter ka lai banai hajing shisang de ban lai yo ya ubat badeng ban yo lai banai rangi tau ubashi banai tingin ya la le itu bashi banai te mata ka jing sha jungi ka along ko ba arsnam tamantan rai ila sha sat biang kim so la sha shu na marba to gi napo ka health department jungi napo ka office jungi kila persangkat bala ban penbiang ban yarap ingi casual ban penpan po government ni kijing don kam jungi kumki ki monthly payment jungi rai ka sulong tangka baisun sudah namar balai yu hajing sai ngi ban yo hok ka barok hok ba hok ban yo an yo ka sibana air banai nadu ar hajar khat pra hadu menta Tempat yo sisenru. ni yo tang sibanai tingin ale yu kini uta sibanai haba ngili tingi badadan lagi kon gikti teng ukre kayeng umdan kamai syukur gini kepor namar bon ngi kibayo yo umdan bayo yo kam sarka sia bala nang ni nang tai dikane ka perthai ru balong kun ya kapor ngini pam daga ya abi ini tulap ibarat ka West Khas Hills ni don khandai pesan ngon Support health department hon imat dia kejuk kajing barok hon dan lite ki bahaban pej hi hab long kli hi kajing kasam barok hon lekran badi eman icho ban ya perkerpat ban penpan lam na ka sarkar ki jini ki jing dawa jungi barok hon kum ya tulap bat ki we ru te nakaliang jong i pade ilaong bangila pen ngala tho ka sila kat no sen shui chapok DHS nrai ka long tang ka jing tho tang ka kopi sudah nrai dan bapan sengam te ngi nakaling jong i ru ang bangin persyang no bangin le hi jing jam jong i ban si ban le la kinu kilat bangi haban ya ki ne kumno namar bangi mla sha shu namar bon nangi ni shui ab ini tulo baret nrai kum hasno ngathau kasino nga gi ong bangi gi bal atri kam sarkar ngim yo shu wari uni khaurishan ne ki jing arap na ka sarkar namar gi ong bangi dei do trai sarkar kajing kerpat ret jongi kalong ba kum ki casual jog health department namar bon ki pos ki balaj nang ni ki bon ki pos ki balaj nang ni kum ki grateful hajing shisha kum ka office memorandum ki bangi tip hi malumala kilong bangi dei ban yo 50% na katu dei mentala hadu asnam araja ka khandai khat wei tili ki pos ki aya sport DSC ting kerpat na government bakan pensengap la mingi ki casual nang ne po West Khas Hills district bakan island mingi menta namar 100% ka aya syaki te 100% ngila de ban yo biang mangi menta we kum ki live haji syaki bala dap si pos nam si jrong kila de ki la kan jo syaka RCW haji syaki la de ban yo gi live kum ki ni maternity leave ki casual leave extra kila de ban yo de hadu mentang ngi pen sengap bek ngi sengap bek ngi dang abi ke government bakan trekam gila bon ki kot ki selai papak kadi amani cho jongi nang ni ndre ki klam yo reply pada nakatu pan nakaling jongi casual employees kum ki economic khmat jongi so bha ban rap lemi casual namar ba ngilong tang ki bar ta khamat jong phin re leng ba ka jing rap dalem jong phi nga thrai kan lok sei so ege bro khan nakaling jongi ki Jaga West Khas Hills Progressive Workers Union ki kerpat na ka sarkar bakan yarap ban pelat no gi tulap ba sakut mentala arsnam tam bat ka we ka jing kerpat jungi kalong ba ngoba ban la kum no ngi dal de ban yo no yo ya kaman tli ka baman la ka por bat
Lada kimla nak kalian jogi semua haban yarab lem bangin clear ya kaba. Sistem kuatar. Te nak kalian juga ka H&M Nongston Circle angkat bat ki sekretari jong ka H&M Mairang Circle. Giwan hang ni banyak kesan lem ya kini ki para ki handman ki badai ki batrai ki casual employed jong apuk ka health department. Tinggi basu pai khmat ban dawa saka sarkar khamtam ya numik minister juga health jungi ba elhek badan buram soba ban pai khmat nam sekini ki casual employed mar ka jingtrai ke jongki om ba ki trai tang ban trai dap ya na ban kam ringi i ba ki jingtrai ke jongki ki trai met bat mansim habere bar kene kam tingi ngisu thu ya ka ne ya kene ka banta abangi kum ka seng ngisu ba kisngo pha ta kumdo ki ban ai no ya ka tulok ka jongki khamtam habere bat ka menteri ke jongki khnang ba ken yo ban sai ya jongki khun yani ki jun kam ki jongki kumbang pile i ba ka jingkran jongki ki nong trai ki presiden ni la kran menta bat ngiru ngi kersan ya kene ka ba ni dawan ka sarkar ba ka sngo pha ban phai khmat namta jongki ne khnang ba ken yo ya ka hok ka jongki ya ka ba ki trai nadu ke basang bat hadu mentak nak kalian jungi keseng lada jaba ka sarkar kam skabi ai ngiman singi habia sekmat bangi hablik wat hadu health minister badai ba elhek rangkat bat deputy chief minister wat hadu chief minister jong kami kalian jungi bukan buron